Dreaming of becoming a doctor, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Uba Powell Soklat Executive Member Brikmi Yakatanat Lan Kakasi Hills Autonomous District Council KHEDC hadian ka jing lang bat kin noi lam na ka kenhun ki khun ki hajar ka himal langren bat kin noi lam ka seng samla himal langren ki ba persha ya ka jing thong biang yo pa im nong te sings im yong kumus im ka himal langren ha ka khat khandai tere unai lar arja apun rio ula pentep ba ka jing wan jong ki te ki kenhun ka long ban pen ngau ya ka jing persha ba ka jing ujor halor ka dorbar paj ba ka bala pen long dang shan ha plang di lon ha ka bala mi ka huri hura Habakran sikilat pathai kubor uba Powell Soklat ulong bagajing ujor kalong baj halor kate ka dorbar bat kumta na kalyang ka executive committee kans IT ya kanika kam how chief executive member ban pen urlong ya kajing bishar panya halor baro ki benta ki bay day bat kanika kam ulong ru baka KHADC karam shim kerke yak ban ai rai hendrai kan pej banya shwa ya baro ki mat bat ki jing tep ki badan khnang ban la ban shim ya ka rai ka badai Uba Powell Soklat ula batai ru halor ka jingbam sha rung yaki paj ba hapo ka phalau joko council na ka baong baka daw ka long namar bahakate ka jaka ka don ka examine junkie engineer ka balapan long da katana development bar ka jingbun brio kan la ban kata ya ka rukom pen long ya kate ka examine ula bin ram baka KHADC kandang beteng ban pej banya ya baro kimat ki balawan ra da ki khun ki hajar ka himal langren shwa ban shim ya ka nu ka rai ka ba khambyang ka jingwan junkie shade kila ai atli ki jingtho ka we ka ba la sai daki kun ki hajar juki malaren I don kemba si hajar jing sai tu spek angta kawi pak kabar air ka sengsam lah malaren keba ari kun ki hajar ki malaren ka don kemba riu nyo pratli ki point bar ka bai sengsam lah ki dei ka kasau tuli ti keba air ki kun ki hajar ka ki bun ki batmahi bat ki bakambun hingala puli na katuka gajung ujor joki ka dehi ba kadai ba katuka dorbar ka blokhat do pa im nang tei haka nyu tarik jong ni ubra yu bamenta kedan sibun ki jing tho tu lese kalong ka bajrong bangan batai bat lese tu gitra ki bakran ya phir mener ki bawan ki la batai te ne kalang gajungi namar ba ya kane ka kam jo ki himalang ren la shimti ka baslang da la shimti dai shivas gatip namba jungi siam namar ba menne kitu kilawan ki kamdan kan dogo appointment no kisuan nakawan kendet tu isu jing tip menem step ngathai siam itu tip ngayong namar ba imdan da dan ka program yang ban yarak ban peklem kemui ne ki dekat juga isi ina shemia ne ka kamban khot yakran ya kitu ki kenhun badak ta ka jeng yakran ne kaleng juki hiri ki lapun pau hi tambah ki air ka jing tho ki la patahi ta ka jinglong ka dor bat ka ba lalong hatu kan tarik bat kiki kwa bangi ba kumka des council ngendi ai kam tam ya sim nantai ten ne kalang jungi kemalong himne ba ngasudi tangko su simti tam taski an pnia ya katuka jengi kanduk lang bat kitu ki khun ki hajar ke mararen baka sengsamna bat ke ka bangi la yo lengba ka memorandum ne ke jitho ka wa ada kalang ka jongki ngen IT ha UCM bat kumjuru na kalang jongki officer ke jungi kila record ya ketika jangkaren kejungi bat ngen report baik sya UCM kila kalyang do UCM hu unsong bisa dia ketu gejung ujor point by points mo bisa point by point ketu gejung ujor kamtam e gejung ujor ke batmai kibakila ai hadin ketuka jeng ya kendu akini ki berai beradab te UCM dia se chong perkhat ngen chong udah ka FC committee tende sya kata ngasgoba badan kam kalau mangina bisa benda itu gejing ujor no gejing kena ilong ke babun la kita gejing kena ilong ke badain emo ya ban verify namar bagi yo kana koi kaliang tika dikatahi maki ki kwa balanu ngen pendap ikini ki kita gejing besar ke jungi te cuma ngalapan pau yang ba ka syong si ambat ka isi ni la ong ki bangen pek gejing ujor kilong ki ba shisha do kan no kilong serius do kan no kabedi ba to dorbar bagi pak ke jing ujor tengila syong tong tahi ki mengenam la ban ai ka don kapor dan ki ong phila ne ba pa artayo ha po simanai ngenam la ai kata mo amar ka ek bangi shemni kim de teng kai malaren ki sibur ki kam ki ba ki ma ki ba pe ti kan syong ha ICM jingi ban pek ban khot man lum ki ban pan ki jing chai ki to ki ujor ki nadu ba ke
lawan kejuan tu ki pai ba sini ka konsel ke jumi kewe nak ki jing ut ki jing nam ki pai ba ki baki la pentip sini nak pos ka por mo sisi lawan ki pai ba ban rung hadu kan ka pla hadu kan ka gate ke ban rung apa office ka membuat ki bon ba ki bro ki ban kam ni lajan man la kasni dei baki wan takniat ngod tuan sibun ngod dan ki ban si professional tax dan ki ban apply namta ka building bylaws mo dan ru ki bawan nak benta ka hearing jong ketuka banyo ya ka khasit right certificate nilai ki dan kam ban menyelam ki khun ru ada dan ki interview ya ki khun ki banang red ru te kelami ke jeng ut ki nang ba dan ki balawan les ki ban ki jaka ki bajengai ki bala dawa di ki kalima ban adu jakan kana ban council kim yo ala chu ban ru ani kim nur chu ban ru sepo te kala kata ikiru te khamtam menne ka singi nilai menne ka singi ngi don ka exam ka departmental exam ka bani nak kalian jong ka development ka jong ka exam jong engineer ki jongi tinggal pelong ni kan ka exam kan ka hall ke jongi tinggal ada ki rong ki pat ba ka bagi jong ka barbo ri ka jujon ka jong perta slogan mo kan keta kan ka exam jong ki bale exam departmental exam ke jong hinne nang tang ni po phalau ke jongi ka ton ka ying besar ka ka babun kambahan ni dan bapli ki bro ki belawan ni ki jakan kendong labu ya kasi ban yang hearing telada ka dono ki pai ba hanne ani kimi orang sepo mo hasil bale abun brio teng ki enforcement jungi ki itu menu ki borong ta dan ka jing khangkum ka kimi orang sepo tengis ngo ba ya ka bangi siwan kum tu baknya kren sepo kin yang no chap lau jong ka kandop jaga council mo da ka ba ya train lang man pek ba kanum dan kono jing sokot kali ki serok mo ngenya persang menyarung sistai kanang ba kimi pat ki bawan dan kam wat ki beri ban himalang rin ki don ni ki bawan hanya ni kiski bawan dalam tagi jindur kam ke cuki tikum tang yem simla sya iki ba kin rong sepo nyong ba kin rong tang ki cuki delegation ke bangila sya iki ba kin rong sepo di tang itahi ka ban ong ha ka pon nomor ba ki bubun iki ngayo ka nyong pa ba kala kata sya ki kam ki jam ke cuki te di teng ta kemalong himne ke ngi kam ke ka bangisa ai ke report au siam ba pe kerpang nam teng ka himana Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha. Kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya